ka rukom pynïap ïa u Raja Raghuvanshi mynta ka la sdang ban kyllain shuh shuh, ha kaba kawei ka nongsakhi ka la mih shakhmat ban ai jingtip shuh shuh halor ka ïaid ka ïeng jong ka Sonam Raghuvanshi, kaba la spah jur ba ka la don kti ha kaban pynïap tang ha ki katto katne ki kynta shuwa ba kan aiti ïa lade. Ka Ujala Yadav kaba la ïoh ban shong lang bad ka Sonam ha ka bos ban leit na Varanasi sha Ghazipur, ka la ai ïa ki jingtip kiba kongsan kiba long pyrshah ïa kaei kaei kaba la phla da ka Sonam ha khmat jong ki pulit, bad ka la don ka jingthmu ban phet sha ri Nepal. Katkum ka jingong jong ka Ujala Yadav, ka nongshong shnong ka Ghazipur, ka la ong ba ka la kem ïa ka bos na Varanasi ha ka por ba 10 baje mynmiet ha ka 8 tarik jong u bnai Jylliew. Ka la kyndit ba ka Sonam Raghuvanshi ka la thap da ka jaiñrit, ka la shong lang ha katei kajuh ka bos na Varanasi bad ka la shong hajan jong ka. Ka Varanasi ka jingjngai kaba kumba 950 kilometer na Indore, ïa kaba la ïoh jingtip ba ka la sah ha kawei ka ïing na ka bynta 14 sngi, naduh ka 26 tarik Jymmang haduh ka 8 tarik jong u bnai Jylliew, hadien ka jingpynïap ïa u Raja ha Sohra. Namar ba la miet ka la thap ïa la ka dur khmat da ki jaiñrit, bad kumta kam shym la lah ban ithuh ba ka dei ka Sonam ka la wan sha ka Ujala ban kylli shaphang ka bos, ka por bad ka jingshim ïa ki tiket. Haba ka Ujala ka la ong ïa ka ban peit ïa kitei ki jingtip lyngba ka online bad kylli la ka tiket ka jong ka ka long kaba la thikna, ka Sonam ka la ong ba kam shym la don satia ïa ka mobile phone ha katei ka khyllipmat. Ka Sonam ka la leit ban kiew noh na ka bos ha shuwa ba ka bos kan mih noh. Nalor kane, ka Ujala Yadav ka la phla ba ki don arngut ki briew kiba ym lah ban ithuh kiba la wan buh ïa ka Sonam ha ka station bos ha Varanasi. Kine ki briew ki ïapher na ki saw ngut ki briew kiba la dep ban kem ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap jong u Raja Raghuvanshi, kaba pyni ba ki lah ban don shuh shuh ki briew kiba don kti ha kaban pynïap ïa u Raja. Bad kane ka jingsylla ka la long kaba kham jylliew shuh shuh ban ïa kaei kaba pyrkhat. Hapoh jong ka bos, ka Sonam ka la pan um na ka Ujala bad dei ha katei ka por ba ka la law ïa ka jaiñrit ban pyni ïa la ka dur khmat. Hynrei kam shym la lah ban ithuh ba ka dei ka Sonam namar kam shym la shai bha hapoh ka bos namar ba u nongñiah u la pynlip ïa ka bording elektrik. Bad kane ka dei kaba ju leh ha bos haba ïaid ha ka por mynmiet. Nalor kane, kam shym la poi pyrkhat ruh ba ka lah ban dei ka Sonam kaba shong marjan bad ka. Katkum ka khubor, ki briew ki dang wad ïa ka Sonam ha Meghalaya, ïa kaba la mutdur ba ka la khlad ïa la ka jingim ha ki jaka riat jong katei ka jaka ri lum. Ha kajuh ka por kam shym la poi pyrkhat ba ka Sonam kan wan na Meghalaya ban leit sha Varanasi. Shuh shuh ka Sonam kam shym la tah ïa ka jingtah pynbhabriew ne make up, katba ka Ujala ka la ïoh iteng ïa ki dur bad video jong ka ha ka por ba ka phong ïa ki jaiñ kyntiew kurim bad la jur bha ruh ka jingtah pynbhabriew. Kine kiei kiei baroh ki la pynlong ïa ka Ujala ban ym ithuh ïa ka Sonam kaba shong marjan bad ka. Ka Ujala ka la kynmaw ha ka por ba ka shong ha ka bos, ka la peit ïa ka khubor shaphang ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ha ka phone jong ka. Ka Sonam ka la ong ba ym dei ban peit ïa kum kine ki jingjia ki bym don jingmut, kaba la pynlong ïa ka Ujala ban buh noh ïa la ka phone. Ka la ong ba ka Sonam kam shym la kren ei ei than hapoh ka bos, tang ha ki khep ba kylli shaphang ka jingjngai bad ïa ka por ban poi ha Gorakhpur. Ka Sonam Raghuvanshi ka la pyndem ïa lade ha khmat ki pulit ha ka por 3 baje mynstep ha ka 9 tarik jong u bnai Jylliew na Nandgari ha Ghazipur, Uttar Pradesh, tang hadien katto katne kynta ba la ïoh shong bos lang bad ka Ujala Yadav. Ka Ujala Yadav ka la pynkynmaw bad ithuh ïa ka dur ka dar jong ka Sonam hadien ba ka la ïohi ïa ki khubor bad ka jingsaphriang ki video ba ka Sonam ka la leit aiti noh ïa lade, kaba la ong ba ka Sonam ka paw ba ka long kaba don ha ka met kaba koit kaba khiah ha ka por ba ka shong ha ka bos, kaba long pyrshah ïa ka jingkam jong ka kaba kam khlaiñ ne jingmynsaw ha katei ka por.